khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Chairman jong ka HNLC, kyrpad ïa i ban wan buh syntiew jong i ha khmat. Kyrpad lang ban i Bah Aris. Ka Hynñiewtrep National Liberation Council, ha ka lyngkhuh sngi khlad kaba 188 jong u khlawait ka ri, u Tirot Sing Syiem, ka la leit ban buh syntiew ha u mot Sahkynmaw ha ka jingïadon lang ki dkhot ka seng. Ha kane ka sngi, haba ai jingkren na ka liang u ksiang ka HNLC, u Bah Sadon Blah, u la ong ba ka jaitbynriew haduh mynta ka dang shah teh mraw ha ki bor jong ka sorkar. U Bah Sadon u la ong ba ban ong ïa ki kyntien ngi dei ki Khasi da ka snam bad ki nong India da kaba shu jia ryngkat kam ïahap shuh. Hynrei lada ban ong ngi dei ki Khasi da ka snam bad ki nong India da kaba shu shah shukor, katba ym pat pynbeit ka sorkar ïa ki jingduna ha ka riti synshar ka ri India. Shuh shuh u Bah Sadon u la kren ruh ïa ka jingïaleh kam politik ha ka jinglong syiem, ka jingthung syiem bad ka jingweng shuki u CEM ka District Council, bad u la ong ba kane ka pyni ba ka jaitbynriew Khasi, nalor ba ka dei kaba rit paid, ka dang shah teh mraw pat ha ki bor jong ka sorkar. Bah. Lah ba ïap kum syiem ha byndi ban ïa ba synshar kum mraw. Kata ka jingkren ka dei, kam dei kaba i kren tang ïa lade, hynrei i kren ïa ka lawei jong, i kren ïa ka pateng jong ka jaitbynriew. Namar lyngba kita ki kyntien jong i Pa'ïem ngi hap ban pynshongdor ïa lade. La ngi long syiem mo mynta ha la ka jong ka Bri Hynñiewtrep. La ngi long syiem mynta ha la ka jong ka Bri Hynñiewtrep, ne ngi long kiba shah teh mraw. Ka jingong shah teh mraw kam da mut eh tang ha kaba paw. Hynrei kum ka jaitbynriew lada ngi la lah ban la shah teh mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat, kata hi ka dei ka lynti bad ka jingsdang jong ka jingshah teh mraw ha kiba bun pat ki liang kiban sa wan. Ka jingshisha lah ban pdiang, lah ban ong ba ngi shah teh mraw mynta. Bun bah ki nuksa ba ngi lah ban pyni ba ngi shah teh mraw mynta. Lada ngi ïa khlieh ka history ruh ka paw ba ngi shah teh mraw. Dang ïa khlieh kaba mynshem taïew ruh ka dang paw hi ba ngi shah teh mraw. Jia ka huri hura ha Laitumkhrah, iba rit duh kiba ka law and order ka police department lah ban handle, pynmih ka order ba phi kiba shong ba sah hapoh sor Shillong phim dei ban mih shabar na ïing palat ïa ka 10 baje. Kata ka dei ka jingteh mraw kaba la pynrung hangne ha phi ban shu kohnguh lang man la ïa kano kano ka aiñ kaba shna da ki bor sorkar. Ki jingpyrshang ban teh mraw ïa ka jaitbynriew ka dei naduh ba nga ki snem 47, 48 hi ngim lah ban len ïa kata. Hooid. Ham mynjur khyndiat ïa ka jingong, we are Khasi by blood, Indian by accident. Hynrei nga sngew ka dang sngew jem kata ka kyntien. We are Khasi by blood, Indian by forgery, ban tang nga sngew ïahap, tang ïaid ka kum ka aiñ. Balei nga kren ïa kata, namar ha ki snem kiba la dep, ha ki 47, 48, ngi u Khasi ngim pat ïasoh pura bad ka ri India. Katkum ki kyndon jong ka constitution, lada ngi khlieh ka ri India ban pan ïa kita ki document kiba ngi la merge hapoh ka Indian Union, kan ym lah ban produce. Hynrei ka aiñ kaba la thoh shai ba ka dei ban don ka document of approval lada ngi la ïasoi ïa kata ka instrument of merger. Kam don. Te nalor ba la pynkheiñ ïa kita ki kyndon kaba la pynlong Indian by forgery ïa ngi da ka jingpynkheiñ pat ïa ka standstill agreement, nga nud ban ong Indian by aggression. Da ka jingshah ïa thma. Kam shym la don kano kano ka consensus lane ka jingmynjur lang hapdeng ka jaitbynriew ka Hynñiewtrep bad ka Indian Union shuwa ba ngin long ki nong India ba pura. Nga kren ïa kata ka kyntien halor kata ka jingsngewdonkam ban dawa ba ka Indian Union ka dei ban rectify ïa kata ka jingduna. Ka dei ban rectify ïa kata kaba ngi ong ha ktien nongwei ka constitutional anomaly. Ka dei ban pyndep ïa kata. Lym kumta ngi shah long mraw shah, ngi shah thombor sah. Balei nga ong ba ngi shah long mraw, ngi long mraw sah, ngi shah thombor sah? La bun ki snem ngi la ïakhih ba bun bah ki issue ba ïadei jong ka jaitbynriew. Hynrei ngan ong ïa phi, haduh mynta ngim don kawei ruh ka aiñ kaban ïada kyrpang ïa ngi ka jaitbynriew. Ka District Council, hooid ngi ïakmen ba ngi don ka District Council, hynrei ka dei ka lynti ïa kaba ka Indian Union ka lah ban pynsuh khlieh ka khyndew ka shyiap, ka khaïi ka pateng bad kiwei kiwei pat. Hynrei ka hok kaba janai hi ka long kaei kaba la lam lynti i Paiem Tirot Sing, Paiem Wycliffe Syiem bad kiwei kiwei kiban pyni ïa ka bor ba ka jaitbynriew jong ngi ka synshar trai ri ha kato ka rukom. Namar mynta ngi don kita ki Syiem, ngi don ki Sordar, ngi don kita ki rangbah shnong, hynrei ngan ong ïa phi, u patsha halor kita baroh u dei u CEM jong u District Council, ïa kaba ki lah ban lehkai katba mon. Dam ïa shaniah, dam ïa kyrshan political party, dam ïa kyrshan MDC por election, weng Syiem noh. Ha ka Hima Mylliem 14 sngi don ba la long Syiem. Kylleng kylleng ki hima kiba don bun ka jingmih, ba bun ka jingïohnong, ki thung da ki acting Syiem. Acting Syiem da ngi translate Khasi u Syiem leh mynleh. Namar ha ka riti dustur jong ngi wei la long Syiem, la long Syiem, ym ju don Syiem leh mynleh. Kata ka dei ka jingthombor, kata ka dei ka jingteh mraw ïa ka riti synshar jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ba long kyrpang. Nalor ba ka long rit paid, ka long kyrpang. Bad kata ka dei ka jingïohi jngai ka Indian Union ba kumno ban teh mraw ïa kane ka jaitbynriew ïa kaba kam shym la treh ban ïasoh naduh 47, 48 da ka mon ba laitluid. Bad ka ïabuh pynban da ka kyndon jong ka Standstill Agreement kaba ong ba ngin ïasoh katkum kyndon jong ka Annex Agreement 2 snem, hadien 2 snem ngin sa rai laitluid, 2 snem pat kut la thom da ka bor pynïalah pynlong nong India. Te ngi hun kum ki samla ba ngin long nong India, khlem pat ïashai ka ktien, khlem pat ïakubur ba hooid ne em, hynrei ngi la shu long kita ki nong India. Hynrei ngi la don mynta ha kata ka jylli bah jong ka ri India. Kam lei lei koit ïa kata, tang ba ko sorkar India burom ïa ka jingsngew ka jong ngi ba ngi pan ka ILP burom. Hynrei haduh mynta phim la lah ban burom ïa kato. La shna da ka aiñ MRSSA ruh la ai daw ba hap ban amend. Phi ong ba hap tih noh ïa u uranium. Nyuma katkum ka Instrument of Accession, ka Annex Agreement, u uranium um dei u jong phi, wat pat ba lain stad, wat pat jrong kti ïa ka bynta kaba phim pat ïashai ïa ka dulir, wat pat turput lada ngim pat ïashai ïa ka dulir. Nda la ïashai ïa ka dulir te ngin sa pynbeit ha kano ka rukom. Shaba phai dap da ka jingthombor. Dang khyndiat sngi, dang ïa kine ki bnai ba la dep, phi ong ban wanrah sa ïa ka UCC. Ha ka Instrument Association Annex Agreement la kren shai ba ka Indian Union kam dei ban legislate ïa ka riti ka dustur. Kam don bor ban shna ïa ka aiñ ha kaba ïadei ïa ka riti ka dustur. Hynrei ka jingthmu ban wanrah ïa ka UCC bad ban pyntreikam salonsar ka long kaei kaei kabym lah ban pdiang. Hangne hangtai phi lah ban ong ba in exempt ha kata ka rukom, ha kane ka rukom, hynrei ngi te ngi kren shai beit ba ngi pyrshah ïa ka UCC, namar ba ka dei kawei pat ka lad ka lynti ban thombor ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew ha ka riti ka dustur. U Khasi naduh hyndai u synshar da ka riti ka dustur. Ki mih ki sordar, ki mih ki syiem, ki mih ki lyngdoh, ki mih ki myntri ruh halor ka riti ka dustur. Wat pynkheiñ ïa kata ka political tradition jong ngi, wat pynkheiñ ïa ka political right ka jong ngi, wat ïaid lait ïa kata. Namar i Paiem Tirot Sing Syiem i la dep ong ba ba synshar laitluid kum syiem ha patok, ba ïap kum syiem ha patok ban ïa ba synshar kum ka vassal lane kum ka syiem mraw. Kata ka jingkren jong u Paiem ka mut ngi ki dkhot jong ka Hynñiewtrep pat ngi long nong India, ngi long ngi ba laitluid ne ngi long dkhot jong ka ri India da ka jingshah teh jingshah khum. Kawei ruh ka aiñ kaban ïada kyrpang ïa ka jaitbynriew haduh mynta kam don. La shu ai ïa ngi da ka District Council ban ïoh bsuh khlieh. Balei nga kren ïa kata? Hateng hateng phi lah ban ong District Council ka don ka bor ban teh lakam ïa jingkhaïi ki mynder ri hangne hapoh jylla jong ngi. Hynrei kat nang mih ka District Council nang jlei kita ki mynder ri kiba wan leh khaïi ki pateng hangne. Ka District Council ka don tang ka bor ban ai trading license, ban ym ai kam don. Kata ngan pynshisha ïa phi da ka jingjia kaba dang shen. Hadien ka jingkhlad noh jong i Lurshai Nyota hapoh Ichamati da ka jingshah bom i khar Bangali. La kieh ka pyrthei baroh kawei, ki Bangali ki la leit ban complain, ngi ki seng bhalang ngi la hiar shatei ban ong ba ïa ki dkhar wat ïarap shuh lyngba ka NOC ka trading license. Namar ka aiñ trading license hi ka ong kano kano ka kam kaba u trai ri u la lah ban leh, um dei ban aiti sha ki bar jylla. Kata ka aiñ ka don hapoh prohibition of benami transaction, prohibition of trade, I mean ka regulation of trade by non-tribal ka don. Hynrei kita ki nongwei ki leit shapoh ïing lieh ïing saw, ynda la poi ha ïing lieh ïing saw ki ong, ka court ka ong ïa kita ki nongwei, phim don kam ban ap ïa utu trading license jong ka District Council, nang ïaid noh shakhmat ka kam jong phi. Hangta ka ong ïa phi ka District Council ka don tang ka bor ban ai trading license, ban ym ai kam don. Te ba nga kren ïa kata nga mut ban phalang ïa kawei ka jingmut ba ngim dei ban kmen to ho ha ki kyndon jong ka District Council, hynrei ngi dei ban dawa beit ïa ka hok tynrai ka jong ngi kaba la ïakhun da i Paiem Wycliffe Syiem, kaba la mait phang da i Paiem Tirot Sing Syiem. Namar hangta ka shong ka jingjanai bad hangta ka shong ka jinglaitluid jong ka jaitbynriew.